Ka MCH Hospital lane ka Maternity Children's Hospital ka baha Umran Ribhoi District. Kadai ka baki paj ba ha ka Ribhoi kila angnot bat kmi lenti. La da ki bon snam baka sorkar kan plino bat pentri kamno ya kadai ka hospital. Knang bakan la ban aya ka jingshakri ya ki paj ba ha ka thany Ribhoi. La ban kedauru badang ha ki khendiat benai balala. Kala don ka jingwan jurem na kaliang ka menteri ketenat ka koj ka kia ka kong amperin lingdo. Bat kala don ru ka jingkular ba ansapli no shen ya ka tei ka hospital. Kumta na kaliang ka Nyotrap Integrated Territorial Organization ni ka Hito Ribhoi District. Kalapa ya ka shiti penken mau sya ka menteri ketenat ka koj ka kia ka sorkar jela ka kong amperin mizel lingdo. Naka benta ban pendep no ya katei ka jaka Aijing Sumar ka Maternity Children's Hospital ne ka MCH. Katei ka seng hapo ka jingelam jong uba ban pen scam kar nayor president bat uba keni nongrum General Secretary ki bala soiru ya ka shiti bala pha sya katei ka menteri kila ong bakalong ka jingpen ken mau bat ban pentem kumbala ya keren hadien shibnai an Aijing tem bat hadien arbnai nalor ka shibnai kabala kwat menta sya ka lai benai menta ka sengi aki jingpen kre ki bala yaj bat la penbit penbiang bat ka donru ka jingkermen ba kumbala bu ka thong ban plino hau benai no pra arjar arpolai kada angnur ru bakan urlong shisha shu ka tei ka seng kala banjur ya ka sorkar akan pendap kham kloi ya ka jingtei jong ki wei pat ki jingtei ki badang sa teng Tarik Agos arjar plai na kaliang kaseng kum kajing budin bat kajing penken mau biang abai day bak MCH kabangi lai syong jingalang jurip lang bat I menteri jong ka knat koi ka kha ha ka praterik benai me arjar plai bat menta kasngi kala dap lai benai na kajing pen kre na menta ban yo plino ya kene ka hospital la kumno hau benai disembat kat kum kajing ikren kajungi hak ti kasngi ha ka praterik me arjar plai bat I Dr. Amparin di MLA bat di officer lagi department baper larai ban penbit penbiang bat ban state ya kakam bat bakin ai ka jingtip syangiru keseng bat hakan kesini nak kalian jungi hadin ba ladap lai penai mata kesini nak jing penkre nilawan ban pek biang ban khmi biang kaneka jaka jong kaneka hostel ban pek hadu kanno kalayat kata jing penkre na banta banyo bon pli no ya ka hostel te ngikermen ni I ba ladon kalait na kaliang kalait kala dep setang ban connection hostel nang ta na kaliang ka fencing ro kila persang ban le shadin jong ka compound hi brogway te ngikmil ti ba ka ro na kan liang ka trat pichi bat na kaliang ka piludi ro bakan penstet no ya ki kam ki jong ki habai day bat kan ka phang banyo bon pli no ya ka MCH ngin pha biang ka jing tho jing pen ken mau sha menteri jong katan ka koi kia bat ngin ai ko biru sha barok ki department ba kim sim kia ban penbit penbiang bat penlong ya kan ka kam ka bajob kum ka kten bat ki kam hero kinya rengkan kum bang ngilap apo ka dong ka them ka thain ka jongi ko ri bhoi ni don sibun kali ki building ka mentali ka ayush hostel ra po omtro ro kala dang ya sai khmat bante ya ketika bat kalak jandap bro idon ga politeknik ke barang sateng hangkai po nongkra ka model degree village po patar khma ka school ekbebia hati po madon nongba bat kiwi ki jingtei kum ga office jong DMHO ka badang sateng hadu menta ngi ba lada kalong hakane urkom lada state ya ka jing pli kan hospital kitei kiwi ro ki building ki long tang kum ki jaka bat aikam kontrak yano re bat mentoi simet om na banta ka jing mentoi jumpai ba te na banta ban state ka kam ikut tu ka government bakin sim kya ken nang ne sekmat mantun urlong ja ki jingte bakin long ki basisok bat ki ba jing mentoi na banta ki pat ka dong ka thain jong ga them ki bhoi ka jungi